Nagabenta ki khubor baman kasni page bat subscribe ya u Antor News. Polisi buat ni pi paiba kibas semat ban page ya khubor Antor News. Collection MDC ka kalawan bat kajing tembut saya kajing dapat tuan yang ke HDC ka sedai ka art poetry motau benai rempang bat ya kajing nobot unsanyo art sautrik. Dan kalau ngebapen kemen banyak so ban kendia ye paiba kabri no trap bagi nak black benjit belak jong nong kemat jongi nai kita ki MDC ne kembangan ong no hak kecing kesing juong ki dik nong kemat ban korbar ialah kala lariti kai kakam jong kini kinong mi kemat ne jong ni MDC di mele onda kila sajiet hak ni samoi ke mentah ni hak semua mensua sibun kikam kum kai HDC ke di mele la ong ban tauan la man ong ban penek pensa ya karti dustur lani ya ketin katlit ne ya kenur ka badai ban yada ya ka hok long try nai mentangi i baka ke HDC ne kata ka district council kamlong su kum ka district council nusa ban penne ya clarity ne ban tengkai ke ka bangidan larangi pai ya kiwa klau kitab asak dah kalut, asak kena lut lah nongi ki paiba kecing ki bodong kam sana yang senasem kadon kaan pertama minta kata ke building bylaw tanpa perkeduk mau siang ki paiba ba kinjok jembit mensenaying nomor kaya tahu barkaan jong kemudah jong ke state government dan ke sarkar telah mentang kita nak ni ke senong ke tahu jong ke himah manong kalau kabri po ka konsumsi mairang hakwa ki paiba kiyo i kiya jeng ki trei hita hala ki jong ki kam kendoi jakpo nilai persang bani krem ni pli jumut yaki kim kwa bani tu kiong be ka hok ki kadai ha ka art poetry tang iwi simpreakti ibanyan ya budam ban matanya sio ngiyok bani krem ru ya katuk ni ki kartong ki banyak kun na kini ke mairang nang kelakon konstitusi mengitip bamata hani hamairang kidan sangut ki kartong ki banyak kun na ki parti welfare kumi iba bat skam renda tiang kaseng NLP ngidon iba Ecuador L Norang bayang na ke UDP United Democratic Party ngidon ru ya iba lawan pensengan ki war iba yang na ka NC Indian National Congress tangidon ru kiwai lese kibreu kibami sekemat banyak pun tapi tenginya pek ini sengap ya kajing ya tu kajing keren jong ini kibreu lu sampai sengoi ini tangidon kendet uwe na pelengki kartong jong kaseng kongres wadir ukun jong iba kidor siam bangkuah dor boleh wadir MLA minister berim jong sarkar jala jing duduk kipo jong seng kongres jing don kendet benyatai bedi bedkeni halor ni ka jing kun MDC jong i sa kamairang long klau konsumsi ke art pulai ba pula mi thu piso kunno halor kani ka election MDC mentah kai kamat jing pi wa pidan ba pin ai supai ba kumrisi pun ba Karmel kani ka jikli ke jongpi kadai kai ka bas tunat ba haba ngi akren chpang ka imlang ka salang na bentak ni kari ba ka jmri jungi bro koi ti kuin ki mat ki ba pongsan nga ju akren chrum sineng kalong ba haba ngi na po ka purview jo ka 6 schedule ngi layo ya kani ka cultural safety jungi nei ha ka ju ko por ru ngi mit ya ka ong no ya ki kadai kai ka ba ngi kwa ban sim khia ba nakliang jonga habang ya chrum sineng namar lingba ka 6 schedule ngilaya kendu ya ka social security ba ka cultural security jongi ti way nagi aspek hamtam kabaya kran ngi kadai namata ka tribal economy kayo kokot jong kiniki pai dulum jongi ha yes ti ngi la yo lupa kabor bagi long try ya ka kendo ka siap ne ti pada mentah ngihap ban yakren habok di council ba teng kini ki ono mo kini ki bidong kinong khai ki jongi ki bati mau ki siap
ti haven't follow ka kinja provision mo bala seng da bala set up da government pedangi sngo ono kumki ono ngim sngo try shoot ka jaka jong lajong dai wala di hapok phlawi jong ngati mau ti siap ru ya kaniru tentang kadon ngi haven't follow certain criteria ngi sutho ya kata handai nakalian jong desi council kala dai bendon ka kinja safeguard ne ben measure khamtam yangi ki riulum ke namar gumbo ong mo ngi haban perkhat nikong yaka economic activities jungi namar bangin teman cukni bong pi ba kamlong kamdon ka jida hande ngipe ka tu ka kum ka hai ka supreme court order jong arja khandai ka bala pelmi tu ong ba nam ta ka jalong trai ha ka ri ka jala ka jungi tikmar pak khando kila del pa ka jongi ma ka kum ka order jong ka supreme court yes ba chapo sa khando ne bo se jong ru omla bang kli ni tang wei kelong ba kejing waraan jonjong sarkar gini ba kiladu no ya tak kejakpo jini kai wa fidan lasi miladu no ya tak lariti hukum tak social ekonomi ti kumbalong chawai ding bun ki try ke jaka ka David joka sarkar ne lesi ki ai kinja institution ba pher ti gitu ki haban follow ono ki norms mo ki badai jongka sarkar balabu daga nakliang jong sarkar hoy tangi sutu pare kumangi ong ba ngi ladon ka traditional practice na do ki por menchwa haba ngiat ong no ngia oding ti ngia ti siap kadai kubong kadai beton ngi sya kata ka ong ka safety measures dai bene ka check and balance mo na benta kamariang ka jongi pade habakut lada kidon khamtam hakini ki rukom ki bale ki kam ki barit nam takayeng kasem kapat dai ada ka large commercial betakin large commercial kam bahe baham penduk pat kira ni hoy dia nam tak tu lesi kadisi council kadi menurano kan jam measure kan pet ya katu khamtam ku boong ba kadisi council ki bolong try ya ka jaka puta lingba ka jinglong chong lingba ki sim ki hima ka snong kum tar ter mo te ngangit ba lesi la dengi poing siya kabor nakalian jong party congress ngi hapan ya kran hi kani po kadisi council khnang ba kadon kabun ba clarification habay di ba kani teng khendet ngai ngi phai ha ule ba kini ki nang mat MDC jungi bang YouTube hi bo MDC ha keting kasing udai undang ikmat ba korbar la riti ndai kata korbar la riti ga jungi i kemba ki rangba soji ki kelalong kilang kenya hoi orang bak serong YouTube udai bla pokok buar kalkom kariti dustur ne jang kata kasik sedul ka khnit ke bahan reu handrei kadang ko ka pendan tu pat ba uduk ya kabor kata kamut ki MDC la dakin wele persia ulak men kenya kesana tak bawa hukum yo sia men keni hot nam tak kinong hikmat ki MLA orang macam udan buat dan penduk ya karoi kepal dua MLA nak pendam na kamar MDC kira macam kimdan ni pidan ni bedang halah-halah kan ni shwa bakan don ru kanika 6 schedule ka jongi padon lupa ka traditional practice ha ka ba usim uhap bani shonghi bat ki rang basnong ni ki soda snong nang ba kinwan sya kanuk nuk arai nai ti katu la di lupa ka bor nadu ni kilong shwa ibang la ya ju pniat ha ju ka poru kadai ka practice ka balong no kalalong no kum ka ono ko balong no ka ba khuit na banta upai ba pajem dai tila long no ki MDC jongi pada kin break ya kata temut dalading la break lupa ya ka institution de bala instruct yang idak sik schedule bangin pet na bentaki shnong kitau nam tak hima sima bakham tam haga jingilam jongki dak ba shnong ngan kli phi koi jikli kai bukham kador phi tu phi sinbu swa kai khamat du ya ka parti ne yak sibut jong pai ba kata kadai ka ba bakong san kadai be ka vote ka jong upai ba pada habangi pois kanunu ka rai ban yakran pada ngi hab yakran batki party members baki ngi namar ngi kum ka party ngi don organization nadu kum ngai kani ka kam snor ka don organization hakaba upai ba ulej sya local headman ne sya sodar snong ngi ka party ngi don organization hakaba syadom sering labu lupa kinokit kam kanang mengin sutu ya ka jikut jong upai ba te pada kadai ka mon jong upai ba sibut jong upai ba bat pelong ngi kanang mengin open track up yaki takai kamat jang pi bopin pai sani ka election MDC ana pio ya ke jing job
Kapakongsan kumagaong ngi hab banyak keren biang menta kumbaong ngi don kam ban uplift ya ki tribal people deh ti kumangiong ngi lapoi biang sakaju bang layo lupa ka social but cultural safety menta ngi don kami banyak keren ya ka ono ya ka economic activity jungi ki tribal people blay lada ka kriat mo ka pela ka tingka ka population jungi ka diminish iwe small example kan chuang kum ni kani kala banja haman lak thuyeng dai nakadaw ba ono mo ushinrang hakpor bala i habai dai bat ka snem ka jong wadi benin no saying jon no saying no kalok dai titang nakadaw ba ka kriat no nakaduna ka kamai kaji habdon no ka sange dai de kata kadike ke ga ba delay bre ya kadika population bus jungi dai de ngi don kam bre da klang economy jungi temut kan don e ni numlong ki factors ba pensuki ki na sai ya ka population jungi tingi don kam ban ya khmat ban bun upat khamtam ban ya i na sai ki we ki jat ki jing don kam bar ki benta hang ni hapo ka ri ban jungi hajri ba sai ban Ada si wei jingli punya cuy ni kan fang kata ke tribal practice semua kata ke jing sincar hilum jing mah nila nadu hendai hadum tai nak liang kini ba kirang mak senong kidon no wei kabor habadan kan no ke jing le kam ke pasniu ni sikut no tang haki bor sarkar haki pulit sarkar haba khadu onai ki pulit sarkar kamla mentek lakam kapai sekira mak senong ki ke ba pusu ujuk kam siam ni pai ba dengan habang hidung kam mak senang kasarkar mak senang napai kasarkar kanjong mak senang apa je kadang kam kau kalau ni kalau ba ki de bersenang ta ngene ladi kima kim dan syu ya ta kasinsar kebisar la se bangi khat baki dan kita ki petok baju set ngolek kam sniu atu da pi pai sak katong pi rak nam ya kini kemat ni keren ti ngi la don lupa kini ki habok ka liang jong ka district council ka abu lupa ya ka judiciary habai dei bakhima sima wat hadok kisnong kita la don lupa la ka jong ka bor bangin pe ya ke kam ke bra ban le hakatuka level ka jong ki dei ti la da ka posh ka be le si ka right hi jong citizen mo uba ula ban appeach ne mo ban ula ru ban pan chakawi pat ka judiciary board mo ya kata pada habakut hing ong ka nakaliang jong ngi la busa ngila but ladun pa institution nadu kipor ki bahanda hintai dai habai dai bat ka jing ya pet ya mang ya ka ba sisa ya ka bathok mo kumbong usi mun sama ubishar mo ya upai ba ubishar di kam ki jam de kumbolong kumta mentaru na kadiang jong district council rung iba ladon hila ki jong ki ikhtiar hadu ka level jong ka sno memang iba bun menta ngitip nya kena ke district council ngak ada pakai ikhtiar dah hidup tak kai ikhtiar dengan district council lembaga situ ni kam tari kam te hatu kam demo nak ada ko jing anna ka jing malak jong kinong hikmat resep ki bahaswa okey kibun lesi mo ki ngam ki du jisania lesi ki ino ke district council haka jing long tulot jong ka nei de ka ega badon kam pada kalong ba ngi don kam kinong mi khmat nei da ka besai haka ba ngin pin wandur biang mo bagi pai ba sa sisin pat undang nget ya ka jingilam jong district council de haju ko podu long ba ndai et tang kumta ndai upai baru hapan bisar yanu ban bu hapo ka district council namar ladang subu klumar bam tip ong no lesi bam la ban perkhat nam tak imlang salang kalong leno te kumba ong ke district council ki win ki election district council di win ki elections ki bedon kamba kamlo kom mele hendrei kumbang ngi hapan pai khamat biang sha kajing sempang jong upai ba yenu unbu hangtai bat kaya kandu ka party te nak lian jungi ngi nget ba lada upai ba wailat hi yang ngi ka party congress ngi bun ba ki mat bangi hap ya discuss hangtai po district council but let's say ngin kersiu thia biang mo ya ki jingkli ki ba menchua te kadon kalaps mo kadon ka kam kadon ke jalaps ngi nak lian jungi ngi ban follow up ngin page hey don ka trio hey bangila ban pendap bat ke ba ngi la ban ya pin wandur susu ke